keteng juga di bahasing doling bagani kalau ngejing pala apa ngawan hakiling festival nari menjisi kadang kajing ketah kani ka sedian jong kani ka terpeng sekali yang kadiang bad abang apa dua hai pasam ulang astu bade da kabo jong trai ya wan khia mal kumba ketin ka jong belai kon Matias kalau ngopra nhiều ba kumtaan pa nabi ka ba ta ba ong di saya dong dulu pa ba mau hiu dong hiu la simti ke jing krau jongi la ba no ke jing pang jongi ba ngai skam ka ta kan tien ba kam kan ti ka ta kan tien ba hir ki ba pa ni ka pon ta ngai skam om jisu la ba ngi tang halo ta ka ding tangan benta ki pop ki jongi ki jing pang ba bon jat ba ki jing susi ki jing slai ki ba bon jat bat kumba katu kabri ko papang mi snam khar asnam klai asngo jisu ne kami khya nang no kay asngo jisu ne kam dei ba sakut angta ka jingi asngo ne ka dawan ban mat ela di jisu ngi ya wer ngani ka pon tai phi ko bat khoi ki pet ta ya kani ka video mentaru bakin ya be ka di jisang janmet nges kamu jisu dan kani ka jaka bonong yang pen khya kumba katu kabri kawan dala dehi ka papang mi snam khar asnam ban kata jisu ne ki rimang jan jung jisu banyak khya ne bentar buram ko jong jisu kris amen.